ilong kami iba jumi hakum kini ki social platform nakabenta bantay yaka imlang sa alang tang daki sembo perhat ngawan biang hang ne nakaway kapor siya kaway kapor bang akwa bangan sam yaki kiba ngalayo pedang hakajing kajonga daki jing kerku kerhai kita kilong ba ngalong kabriu ke badan bok sikat day ngalaban ong ya kata namar ngajuyo bun kilat na kasorkar bangan lait sya kiway kijila bangan lait sya kiway ki ri kapertai ru ba ngan yoi kumno ki briu ki ya im ki man ki bam ki di ki trai ki kata bat haki babun ki liang kham tam haka haki kam ki karkhana ki kam sangjam di ngakwa banya thu hang ni banadu ki por khana jonga ka sarkar India hi kalajet yanga bat kiwai ru kidan hi ki babun kilayo ban sim banta bat nga ha ki jinglek ki ba un tali kishnong sha bar jongkari India ba yo ban lum shibun ki jing start na kiwai kiri ki ba ka sarkar India jongi kalayalam bangin yo kumno kisang ya ki karkhana hakum ki karkhana ki bakishna ya ki pela kishna ya ki pliang kumno baki shna ya ki aeroplane nangta kumno baki shna baki thanjan ki sojan nangta bat kumno ki rap ki riang bat kham tam ba ki babun ki jaka ki ri ka pathai kim jupan sap ya ki jaka ki ba kat ki ba ki ibit ki thung de ki ding so ki thung ki sentiu ki ba ai kanu ka jing internet yang mariang ne ki ba ai kanu ka jing tei haka jing khai ka kamai ka ji jong ki nong song snong bat keleng kum tahi kadai ka ba ju yo ba ka sarkar India jongi ru kala le shibun nak banta jongi ba ngiru ngin pentibit ondangi lawan phai na kita kiri ki ba ka sarkar kala pha bangin shemphang bangin dup tip kumno bangin yeng halaki kijat bat kumno bangin wat kilat kilenti bangin pendan kam kham tam ya ki mar ki bami na khane kari ka jongi hadu ki mar khandau hadu ki mar rap mariang bat kidan shibun ki ba kari jongi karang dan kam ya ka jing pentibit jongi ki nong song snong ba ngin penlong kari ke barus pa kari ke basai so di halor kani ngakwa ba kani ka khubor jonga kan poi shadu ki bor ba halor ba kajing ai jing hikai ba kajing alam ka sarkar yangi kisamla bat kumju ki larang ba kalaya lam shikinu ki jaka training ki ba pher bat ki jaka ki ba ki shana kinu giding shana ki ba rat ba ru ki de ki ba nilai yo ki jing hikai ki ba bun henry shim dan pat kanu kalat kalenti bangin yo bangin pentrai ya kita kikam di bat kasukut no tang hakarta ka jongi ni suyat na koi kapor karta kalanang ya kikam kinang randin bat nim simla ba ngin trai kinu kikam kiba ngilait kat kum kita ki kam jongi kiba ngila persang bangin pentibit namar ba ngim yo ya kitar ngim yo kalat sengkam ngim yo nakalat hakaliang kapisa kapilanjo tikadai halor kata ba ngasuso sap ba ka sarkar kalale bah yangi baro kat ki bangi let bangin tur bangin iwat tingtip ka sarkar kalale bah yang iwei ki ai kilat kinti bangin petibit hakinu kikam henry hakiliang kitar pat bat hakiliang kumki kinja machine kum kita kidai ki bangi sitom hakari jongiru nidang dunabun ya kita bat kidai tang ki wei ki briu ki ba wan na ki wei ki jilla kila ban seng ki karkhana chips kila ban seng ki karkhana dubilan kila ban seng ki karkhana mattress kila ban seng kinu henry ni pat ni shu sakut tang hakaktin tang dak ki bangi pet tang dak ki khmat
namar nyimdan kanu kalap keba kenang ai mensim yang ni disyukur betang hak kita ki kam training. Tang da kita ngakwa bangan sabateng hak we ke video lada don manu ke menang ai mensim yang ba kumnu bangin pentri kam ya kita ki ba ka sarkar kala penlut na banta jongi bangi ru idei mangi iwei bantai ya ka sarkar om dei batang ka sarkar ka chu penlut yang ni klem ka jingtai ban idei mangi manga mapi iwei ni ba penlong ya ka sarkar ban idei iwei manga mapi ni banon ra kata karoi kapar ni non ra kita ki karkhana kiba nindon kam nadu imari barit hadu kimar kiba he kari jongi kaladap kerhai tang kimar la jong tang kita ngakwa bangi se syembang next video. Who bless you.